Ngan ïathuh khana ïa ka jingïathuh khana kaba nga shem ha ka jingim ka jong nga bad uwei u paralok. Ha ki la phra khyndai snem mynta nga la ïashem bad uwei u paralok uba ong ïa nga kumne. U ong ba u don ki khun ki kti arngut, tang ba u kwah ban ïehnoh ïa ka tnga ka jong u bad ki khun ki jong u. U kwah ban revive ïa la ka jong ka jingim ka jong u. Bad u kwah ruh ban ïehnoh ïa ka lane ban wad ïa kata ka jingthmu kaba u don. Te nga ong ïa u, balei men ïehnoh ïa ka tnga ka jong me? Bad u la ong ïa nga ba kam lei lei, ong lada nga ïoh ïa ka jingthmu ka jong nga bad ïa ka briew te ngan ïoh biang. U ong when going then coming. Te nga ong, kata ka when going then coming mut aïu, ngam sngewthuh te. Namar ba ngam long u briew uba nang ban pule phareng. Te kumta nga wad jingtip sha ki paralok, ki batai ki ong ba ka long kumne ba lada u duh ïa kawei, kin bud sa 10 ngut nadien jong u, kata dei ka jingong ka jong uta u samla. Te ha kawei ka sngi nga ïakynduh biang bad u, bad nga la ong ïa u ba nga mad ha ka jingim ka jong nga, nga ong ba ki briew baroh, ïa ki briew baroh ki pynlut ïa ka spah ka phew ka tyngka ka pisa, ki ïoh ïa kiei kiei baroh. Tang ba ki donkam ïa kata kaba khatduh ka jingkwah jong ki, kata ka long ka tnga lane kaba ïeit jong ki. Te nga ong ïa u ba nga ju kynmaw ba nga ju rwai, nga ong ba ka jingrwai ka ong kumne, rwai pyrthei. Ka spah hajar ïa nga baroh long lehnohei, khlem don ma phi sngewtynnat ban im marwei ngam sngewbha. Te kaba kut ka jong briew ka long ka briew, ka tnga ka jong u, te kumno pat men, kaei kata ka jingthmu ka jong me, lane kaei kaba me thmu ha ka jingim ka jong me. Te nga ong ïa u bad ha ka jingim jong ngi ki Khristan ngi long kiba ngeit ïa ka kyrteng ka jong u Jisu lane kum u nongpynim. Te rwai Symstim u ong ka spah bad ka sngewbha kim myntoi ei ei, kim lah syrpai kordit ne pang de lei lei. Tang Jisu hi u long doktor mynsiem. Te kata dei ka jingthmu, kaei ka jingthmu ka jong u briew. Ngin sa ïoh ïa ka comment na pdeng jong phi ba ka don ka jingthmu ka jong u briew ba u dei ban jubab ïa kata ka jingthmu ka jong u, kaba u kwah aïu, lane kaei ka jingthmu ka jong u, lane kaei kaba un dang ïoh pat ha ka jingim ka jong u. Nga ngeit ba ki briew baroh ki ïoh ïa kiei kiei ki jingthmu jong ki, ka spah ka phew ka tyngka ka pisa, ki TV, ki mobile, bad ïa kiei kiei ki jingtrei ki jong ki ha ka pyrthei, ki ïoh lut ïa ka ha ka jingdem jong ki. Tang kaba khatduh khatwai kim lah ban shong marwei. Tang ba nga ong, la ha ka doh la ha ka mynsiem u briew u wad tang ïa kawei, kata ka long ka bymjukut. Ka bymjukut kaba khatduh ka long kaba u briew u dei ban poi ban ïoh ïa kata ka jingthmu kaba u don ha ka jingim jong u, la ha ka pyrthei la ha U Blei, kata ka don ka jingthmu ka jong u. Une pat u paralok u thmu aïu, u kwah ban ïehnoh ïa ki khun ki kti ki jong u, u wad ïa kata ka jingthmu ka jong u, kaei kaba u thmu lane kaei kaba u kwah ban leh ka jingim jong u. Sa comment ma phi ma nga baroh, ki briew baroh, kaei kaba ngi thmu lane kaei kaba ngi dang ïoh pat nalor ba ngi la ïoh ki khun ki kti ki jong ngi. Tang kumta, khublei shibun. Sa comment.